Ki bor pynïaid jong ka North Liberty Higher Secondary School Mawkyrdup lyngba ka prayer meeting ha ka 11 tarik Nailur, ka la lum lang ïa ka kynhun ïalehkai jong ka ban mihkhmat ïa ka jylla ha ka Under 17 Boys sha ka Subroto Mukherjee Cup International Football Tournament, ka ban long ha nongbah New Delhi. Kane ka prayer meeting ka long ban kitbok kitrwiang bad ai mynsiem ïa ka kynhun ïalehkai shuwa ba kan mih noh napoh ka district bad ka jylla. La wan ban ai mynsiem ïa ki khynnah da u Assistant Director ka tnat Sports bad District Sports Officer DSO West Jaintia Hills District, Ma Khrobok Passah, u Waheh Shnong Mawkyrdup Ma Pyrkhat Shylla, Principal B Richard Yuria, ha ka jingdon lang ki kmie ki kpa jong ki khynnah. U Ma Khrobok Passah ha ka jingkren u pynpaw ïa ka jingsngewkmen ba ki khynnah ka North Liberty ki ïoh ka lad ban mihkhmat ïa ka jylla bad ai khublei ruh ïa ki coach bad kyrpang eh ïa u Principal Ma B Richard Yuria u bym shym la kynran dien bad ha ka jingpyrshang kaba khyndai sien ka North Liberty ka poi shisha sha ka thong bad mihkhmat ïa ka jylla sha ka national level. Haba kyntu bad ai mynsiem ïa ki khynnah ïalehkai ba kin ïakhun tyngeh ban poi sha ka thong, u Ma Khro u la ong, lada kane ka kynhun kan wan phai ïing da ka jingjop, kan dei ka kynhun kaba nyngkong eh napoh ka district ban rah ïa ka Subroto Cup. Kumta long kiba trei shitom, ïakhun tyngeh, phi don mynta ha ka lynti kaba biang bad man u mawmer ba phi jam ka long ka jingsarong bad ka lynti ïa phi nangne shakhmat, la ong u Ma Passah bad kyntu ruh ban long ki khynnah kiba ryntih discipline, namar ka long kaba kongsan haba ïakhun ha madan kum ka kynhun baroh kawei. Hadien ka jingïalang la sam ïa ki jersey bad tracksuit ba la ïoh lyngba ka tnat Sports bad ki pla ba ai sngewbha da ka Mawkyrdup Youth Welfare Organization. Shuwa kane ka kynhun ka la ïoh ban pynkhreh lyngba ka jingkilan met kaba 18 sngi ha madan Sai Shillong bad ïa ka kynhun yn ïalam da ki coach bad manager kynthup u Ma Dapman Tariang, Ma Damehi Kyndiah bad Joshua Pohdweng. Kane ka kynhun kan mih napoh ka district ha ka step 12 tarik Nailur. What do I remember? Using a condom every time. Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Ktien ba ong ïa u phareng, fight and fight until you succeed. Kata to ïoh ta to ha ka skul North Liberty man to. 9 snem fight ïoh, 9 snem lai state level. Nanda poi ha u snem poi skhet hi ha ka thong wow lai chim bynta represent ïa ka state sha ka national level. Khublei shibun sir ïa ka jingdoh ïa ka phi, ïa ka liang ka department, da ki dei sngewbha ïa kane ka skul ka ïong phi. Dei ba ka dedication bad ka hard work ïong phi, i hapoh ka department baroh da tip i. Tip i phi. Nga tharai ïong to da department shaduh sha Delhi la, Subroto Cup ka tip i ka North Liberty. Last year, ka souvenir ïong ki, buh ki dul to, ka ïong ka North Liberty. Ïong tip i, han me u lai Delhi la. Tang ba, ka souvenir ïong ka North Liberty, ha ka website ka ïong ki. Ka te to, ka ïong ka to, kane ka skul man ko very popular, mynta duh hei ni hynrei, haduh national level la. I khublei ïa u principal, ïa i jingdoh ïap ïong u. Ha kine ki few days back, naduh ba jop ki ha state level. Nga dei contact bad u ki coach. Em ki por ong ïa u, in i kti ïa ki coach, ong chane, i dang nga. Ym poi pynwit ki. O, to man haduh katta man dedicate u. Em ki kam u khian u khian la, chane ym poi, i dang nga. Chim kti ba u o. Nga leh, ka bun i mana, ïoh tip hi. Nga ha office, nga ïoh ki staff ïong nga, ngam ïoh pynjynjar. Shna flex, rah flex, shna madan, nga ha madan leh, draw chuni, inter school, nga leh, ïarap tang ba ïoh ki. Ong ki ngam poi sir, tang ba, ym suk mynsiem. Ong lada leh, ki leh, leh lang ïong nga. Ki leh kmen ki ba to, nga leh em kata choro ki. That's what nga ïoh chan chan o man wam te. Kren lang choro ki, lai choro ki cha Shillong, em lang ki por practice ïong ki, kata to, ka spirit u em ha o, heiwa da poi kane ka thong ka ïong o, u lai jingbynta haduh ka state. I khublei ïa ki coach kiwa da ïoh, kine toh ki coach kiwa da em naduh 9 snem, ngam kylla ne. Bad kiwi ki ïoh ki em jop tang. Heini poi em nasib, poi jem daw, te da ïoh ki. Tang ba kine ki coach ne da ki chriak chirup bad ka Liberty. Kata pynïoh kiwa toh ki maya ïa kane ka team ïong ka skul. Wei wa ka dedication wa ïakreh lang wa chirup wa principal wa mo give up. Chirup ïaleh haduh u ïoh ïa ka thong. Kata toh hats off ïa ki coach, ki manager, ki dei lang. Khamtam ïa ka Miss Pretty. Em nga chirup ïa ini han chong ka chadei la. Da ïoh toh ka chirup ba ki team em ko. Naduh, mo naduh ka football, lane haduh ki athletic, kiwi kiwi ki kam, ka toh ha khmat ba ïa wa. Ki players, ki dei em lang ba ïa wa chirup ka, haduh lai synran ki team cha Shillong, ki lai lai lang ki, kiwa em cha madan, kiwa rah bol. Kata toh ka jinghikai wa ïoh ki na kane ka skul. Hats off to North Liberty Higher Secondary School. Kata toh wa dap mynsiem da ong ki. Te i khublei ale ïa waroh ki nonghikai wa da em bynta hei wa pynrong ïa ka sports hapoh kane ka skul. Kane ka skul ka pawnam ko ka sports. Neibhah kane ka skul ïa ko divide wa ka sports wa ka academic, mut hei pule pynti. Kawa ong ki, ki khynnah sports heini mem toh kiwa flop hei pule la. Kawa ong ki last year, na bakla last time, kawa tu ka felicitation, wa hei ta wa em lang u sports students, to science student, wei wa studies la man khmat. Te mut pynïoh ka toh wa ka sports ka academic lai ki side by side. Dei daw ki phi ki players. Ong ha ki por wa mynta wa ong toh phi ki player te mut i ka kot u maleng phi. Ka kot leh em kam ko ha ka jingim ka ïong phi. Neibhah chirup chirup mynstep man kawei ha jingim ïong phi. Lada ym em phi wei stad leh ym poi chirup chirup. Neibhah lada ong pulai pule ha ki line bapher bapher ïong ka sports, hap em phi ka educational qualification leh ba biang. Te daw ym hoi u maleng phi ka kot. Ym ong ma dei kine player hynrei waroh ki sports person wa em hapoh kane ka hall ne ka sngi. Ïoh bun bun ïa em ïa ini. Te nga leh ym pynjrong re dei klam, wei ngam toh ïa wa stad re klam. I khublei sa shisien, nga ïa ki players than, da bun sien klam ïa ki, da lai ïa thaw sah ki, cha Jowai chwa wi ki, cha madan chwa wi leh ki, man por klam ïa ki. Te ne toh ka sngi wa kit hok kit riang hapoh kane ka skul kawa kyntang, kawa neini u mih ki, ïoh lai jingbynta ki haduh ha Delhi. Hei wa em ïa kata, kawa ong u nga u Sir Richard ïa da dep sñiaw ïa toh u jop ïa. Em ïa kata ka mynsiem wa u jop ïa u snem haduh ha Delhi leh. Ong ïa nga nga sñiaw eh daw ha, ong ïa nga leh eh daw ha. Te kam praw eh daw jan u jop ïa, ong ïa u. Te nga ngeit skhem wa itei kyntien iwa da klam u wa nga ïa u through ïong phi, ïa u kreh doh ïa phi, ïa leh doh ïa phi, ïa u wanrah phi ka burom ïa ka district wa ka state ka ïong i. Lada toh phi ïa u jop ha kane ka international level Subroto Cup ha u snem, phi toh man phi ki first napoh West Jaintia Hills wa rah ïa Subroto Cup. To put that in mind, kynmaw ba wa u leh chitom hi, mynta u ong dui ka burom, hynrei kane toh ka stepping stone ka ïong phi ha ka career ïong phi ha ka football. Kam da ong ïa phi ni da dep, bun ki celebrities lane ki footballers ko da paw nam, all of them have played in Subroto Cup. Da dep ïaleh ki ka Subroto. Naitu Tiki Ki, Doctor Bhaichung Bhutia, Sunil Chhetri, waroh toh ki player Subroto ka itu. Naitu chin ki club ki Tiki Ki, neibhah hangta la em ka selection. Kam ong ki em u snem soo ngut kiwa chah jied napoh West Jaintia wa lai represent ïa ka India ha ka under 17. Tang ba sih ba wa mem ïoh u lai, em ki reason ki wa mi batai phi, mem ïoh u lai. Tang ba ngeit skhem wa na phi na ini. Katto katne lane boi lane ïoh rai ïoh lai baroh phi u shah jied phi ha ka team jong ka Indian team. Ka target jong wi pa wi player to em wa phi to one day u man phi u player jong ka India. ISL ki I-League, that's different thing. Itu than da poi ba ki. Tang da man phi player jong ka India, ïoh ka jingim jong phi da man ba dei phi, da man phi ki celebrities. Te kyrpad ïa uwi pa uwi sngewbha. Haba lai phi peit bha ïa i bam ka dih, kohnguh ïa ki coach, ki manager, ko ïa lai lang tru phi, ki wa pynïoh luti, kynmaw wa lai phi chaitai, ym toh lai game, ym toh lai sightseeing phi. Lai phi toh lai leh game, lai leh ka football. And when you win, ite waroh kiwi kiwi daw man ki hadien. Kynmaw haba lai phi toh you go to fight a fight for your district and for your state. U lai phi ïa khun phi ka jingïaleh na bynta ka district ka jong phi bad ka state jong phi. Lada rah kop phi, kata toh daw ïoh phi ïoh jia na la wan phi. Ka jingleh sngewbha daw wan ka naduh ka state level haduh ka district level. Te nga pynjrong ïa kitbok kitrwiang ïa uwi pa uwi, u Blai u em lang shuh phi, hei lai luti ha lai sngewthuh phi, haduh na da poi chaitai leh. Wei wa na da poi ki chakhmat ngam bym ïoh wan nong sdang, tang wa chadien daw thoh lad ïa lad, ïoh lad u poi haduh ki level ko poi ki chakhmat. Te sa shisien pynjrong da ïa klam kitbok kitrwiang ïa ki sa shisien, lai suk lai saiñ, poi chaitai leh, ïaleh na mynsiem, wanrah ïa ka burom jong ka district bad ka state jong ngi. Dei tei kyntien ka jat, khublei shibun baroh phi, shi hajar mo. Long kane ka skur khamtam ba bun ki liang. Wa man lo ka burom ïa ka skur khamtam ïa ka shnong jong i leh kam ka shnong Mawkyrdup. Di bha lem bha kane ka skur, suk bha wa kiwi ki bru ba em, ki shnong ba em ha ka poh ka state jong i, jong kylli ki ïa kane ka shnong jong i, hynrei la batai ïa ki wa kane ka non party em ha kane ka shnong jong i, ka nong man ka wa suk bha ïa ki shnong ba tip ïa kane ka shnong jong i. Nga sñiaw ni por ïa ka jingburom wa khro, khamtam ïa u principal, ïa ka team jong u waroh ki wa kreh shitom. Ki bha ka jingkreh shitom jong ki ïoh ïa skhet, ïoh soh, wa thiang, wa kane ka skur ïoh ïa lai ka chakhmat ha kine ki por ba dep bad kyrmen leh da ka jingkreh shitom da ka jingkreh lang jong ki, ïoh ruti ïa chakhmat, u dang ai shuh shuh, u wanrah ko i burom ïa nam jong kane ka skur, jong kane ka shnong jong i, kane ka district, wa ka state jong i, wa i. Khublei ki coach leh ko wa khamtam ko man ki nongïa ruti ïa kine ki player mo, ku daw ïa shim bynta. Te nga sñiaw ni por ïa ong hynrei sñiaw ka mo di dap ni sñiaw kmen. Bad ko wa la ong ini ka ma da ei ki jingnang khmat na pastor Suchen khamtam ba ki khynnah to em ki ka burom ka akor. Kane man ko ka wi ne ko em khamtam ha ka jingim jong i uwi pa uwi u bru. Da man u khynnah da man u heh. Dei ka burom ka akor ka jingim tip bru tip Blai. Kata man ko ka wi ne ko i kam ki bru. U sñiawthuh ba i kane u take care ka jingim jong i ni bha jong. Ju ong i, da lai bakla la bakla ka jingim jong i, waroh chirta man ko ka jingim jong i, ku wa flop wa sem ai. Te daw nga sñiaw ni khamtam ki kam ki student, ju dang em ka rta, ku daw heh daw san, ïoh i, ka o em i chibun ki jingtynjuh, ha ki sngi, ha ka jingim jong i, ju wa tynsih dur ïa ka imlang sahlang, lane ka wa ktah khamtam ïa ki kynru kynlut. Hynrei tang man ki ki bru ki wa kiar. Ne kita ki ïa ki ïa ko ïoh ko sih ha kine ki sngi ko ne ïoh ki jingbun jong ki drugs ki ïa ki ïa. Te kane man ko na liang i kam nongïalam shnong kam ko heh em ki jingsñiaw ïa ko kata kata. Hynrei nga ïoh ki kam ki student khamtam wat ki bei ki pa leh ko shim khia ko pait ïa ki jingim jong ki khon ki kti ki bha, wa hom kwah ïa u ngat ki kam ïa ki ïa ki ïa ki wa ktah ïa ka jingim jong ki, wa ktah ïa ka burom ka akor jong ki, kane jong ka district wa ka ri ïa rong ïa ka wi. Nga sñiaw ni por kwah u buh ka jingkyrpad ïa phi khamtam ki khynnah wa em ïa ka puthi, u man phi ki not, u man phi wa em ki jingïaleh, wa em ki jingkreh shitom. Ki bha ha kine ki juk ki katni, mho sñiawthuh bakla ki kam ki khynnah skul. Uba u ong phi ne, o i, kino kino ki jingïaleh ki ong i to, u em ki nongïarap ïa i. Kata man ko ba bakla. Hynrei nga ong ïa phi to, ïa ki ïa ko ba u ïoh phi, u soh ka jingim jong phi, lane u man phi ko jop ka jingim ka thong ko kwah phi to, ka jingkhreh shitom jong phi. Ba shisien da ïoh phi ka jingstad, shisien da khreh shitom phi, em ïa u knieh. Ani em de wa ïa u pynduh, ïa wa phi thrang angnud phi. Kata to u em phi ha ka mynsiem ka jingïaleh, ha ka jingim jong phi. Te nga lem chim chi bun i por, shuwa u kut i por, sñiaw ïa ni, u ei ïa ka kyrkhu kyrdoh, u kitbok kirbiang. Khamtam ïa kini ki player, ïa ka team jong sar, u mih ïa kini ka kam ong ani, ïa ka state, ïa ka district, ïa ka school, u la ki Delhi. Ei u ïoh ki khamtam ïa ka met ko chait ko khia. Ïoh ki ka jingjop, ka jingjop jong ki man ko ka burom ko kro ïa i lang hi waroh. Em em ïoh ong chibun ïa ni ka tit ei u lai u nang ko ko i waroh lang wa kyrmen i wa ki ïa ki jingkhreh shitom jong ki player, ki coach ko ki nongïalam, kyrmen i u man i ko sep ai u lai u nang u ïoh ïoh i kam ka thmu ka mamut. Dei ni ki ktien jong nga, khublei chibun ïa ka por, khublei chi hajar. I khublei i bei i pa waroh ka meni. Wa da phah ki khun jong phi ha ka skur, nga ngait ïa kane toh ka jingsdang ïa ka jinglai Delhi jong ngi. Wei ngait ïa dang bun sien lai Delhi jong ngi shakhmat. Te ngait ïa dang bun ki khynnah hapoh ka district jong ngi, wat kiwei ki district leh ki da kwah u join ïa kane ka skur, u pynman ïa kane ka skur kam ka model school jong ki khynnah sports. Wa na kane ka skur ïa u mih ki player jong ka ri jong ngi, u represent ïa ka ri jong ngi ha kawei ka sngi. Wei nga ngait skhem na pyrdi jong ngi leh ki bha ngi, ïa kane sa ngi nga kwah u pynkynmaw. Khamtam mynta poi kane ka quarter final shen mo. Da em bad ki bru na ka Indian team, ki bru na ki club ki waheh, ki wan peit ïa ki khynnah ki leh ki. Te leh ki bha phi, phi stand phi ka chance u jied phi u leh phi leh ki phi India team. Em bad ki wa peit phi ko. Ïa wei, ki club ki waheh em bad ki wa peit. Te ha ite, do your best, give your best, and God will give you the desire of your heart.